Kuliah puni fibro sesin part te hakne ke video menta ngan jawab ikitu komen ngan pensyai bha marki dang don bun ki ba 4 sutu bha pangane ke improvement kumno ban to improvement te ngala penmi ikitu video te gila kali ngala da batai ro tu ngala pedi ikitu ka notice ngala peni ikitu ka form ngala da batai ngala pule ikitu ka form te kinang don ki 4 syai bha te ngan pensyai hangne bade nang ta kitu baro ki ba kali ma te nam ta kan improvement am kisha tang ya kibarang shupas menta usnem hi pi pas arjar fulai pila ban yo tho hau arjar sau tang ka tu ka shisnem hi ken ipod te gitu ki bapas u arjar arjar khat arjar pho khat khandai khat nyau ma hadin du kitu kinum yo shu dalaileru ban tho ya ka improvement kan mau bai kata Pejmin shua kishu ai latang gini ha tu kapor ba kawan kane bang bahaban pas baik 100% sejerong ka kriteria karon kata te gino hikaya tu kapor ki ai chance biang shisin mar kidon tu kapor ki bala du kamru nomor ba kidunai ka percentage ki melaban poi saka 45% above ka kriteria te ha tu kapor ki ai chance ka intang gitu gino hikai ki bade ha kata kabach ba hadu kata kabach ka year ki la ban tho improvement biang sa shisin hindre nang tu shakmat bade kinom ai chance shu wat igine ki bala debru kinom ai chance shu kan yo betang shisin be tang ki barang ni thamai be tang shisnem ga elat tang menta pipas menta arjar fly pi arpsa pipas arpsa pi ban tho arpusan tengut ba lara kini ki bala da pas hadin lara kwa ban tip shai bha sa lej hapo embos office ban kli benia nam ta jongki naki kli benia ba ni kwa ban tho improvement biang yo nam yo shu mar kum notice pinom yo shu kan ai tang shisnem kitu bala da pas pun snem kinom la shu Satang kada kami da kawai pa notice ban ai special namta yaparo kitu ki bakwa ban to improvement biang ka one time special notice namta kitu baro stang kata hi tene namta amdon shu kinam sha shu dalaileru te kanem ka kidon ki bakaliru spang ki balalek BA BSc ki balek degree ru te kande bit kumju hi ngadap chak kande kumju hi lada pipas u arjar fly nang yo hi ban to improvement piyo u arjar sau lada pipas u arjar ar nom yo shu kisha betang sisnam te phap kaneru phaban le lengba ka college ka jongpi phapan permission phap yat lengba ka college jongpi ban yo to e improvement amdei bang ban le direct chapo nehu phap le chapo college jongpi wa kli na ki e ban kam ban ne bat pik sa pha badai chapo nehu ma piyo hi tang tu snem hi pas minta arjar fly pila ban tho hau arjar sau ada pi pas arjar ar nom yo shu ban tho eka improvement namo kanor so kawai nam ta gitu ki ba dang shu pas shu kwa ban ne eka re-evaluation pha correct bank paper te kaneru kadon nam ta ki BA ru kadon nam ta ki BS nam ta ki class 12 ru kadon nam ta ki class 10 ru kadon kumju mo kan kam don je pharai sungal pas mentang astu bangas ngo kumbang tho bha ndai kimax kimi ha bar kata ka jengkwa ka jonga te phila ban request beda ban tho ban checking biang kimax ne phila ban request ka paper ru phila ban yo beleng duna ma phap su kan kipsa ya ke revaluation ru phap gu tama kin sa change nya da ka max ko jo fikan kala te kin sa pen kala da ka ne kumju kan ne hi kumju hi ta dengan supule kan ngun nemo kan ne ko notice ngada pen iru hang tu kumno ban download ikon notice na po ka embos website nak tu video keladap ngalap ini tehang ni ladap mention clearly ba ki bapas arja apply ken tho arja arab sau ladap peni ka tu notice hang ni ladap ong ma shall apply for permission from the board within 1 month tang hapo ka sibanai te kidon gitu ki ba de na ka science mar khami result kham koloi tenam ta gitu batnam ta baro hiru ngalaong ba pihak ban lewat jingtip napo ka center ba pitho exam nomor hakpor banga nilai wat jingtip na po embos bang kwa ban tip size pangkan ban to improvement ki ong ba phya ban le chapo ki center ki ong komta de ki nam ai ki ong be center ade ka stand ru ki ong komta ade ka 12 ru ki ong komta phya ban le chapo ka center ila dap ai jingtip nam ta jong ki takmut ba phi hi bi ba to exam phya le chapo ka center wa phi to exam bal adap to exam hangno phi yo center phya le hang tu kan ban wat jingtip ki e be de ban le telala pi kam slem ong kam ti ai phap ai ke ngida phap karpat ke nyaki ba phnio biang kai kamde ba ki strik hadu kata lada ka ta me kata simnai ru nei phap persang hi ba phnam yo jekti ai pang kata ta kin consider hi kata te phap ban persang hi
แต่อยากapplication form รุ่งเราได้เป็นอีบันดาวน์โหลดนะพวกเว็บไซต์ Embos กุมโนบันดาวน์โหลดแต่ได้พลายเนี่ยนะพวก sentar รุกิลาบัน IAP อยากตัวกับ application form หากดอร์ชิโฟดังกาลadaท่องตัวกับดอร์ก็ได้ชิโฟดังกาเนี่ยพี่ดาวน์โหลดฮีรุกับยังแต่หางตัวหาก application form เราได้ท่อบ้าเราได้ mention ไว้นะงั้นไปจุดกุมกันใน application form last do ada mention ว่าa candidate must have passed in the recently concluded HSLC examination conducted by the board and shall take the improvement examination in the immediate succeeding year. Tang kiba pass minta usnem hi kiyo bantu hawi usnem. Kito kiba ada pass slam ha gelar pass arja khna arja arpo arja khanyo arja shpo phinom yo shu stang la dami notice da kawai ka thamai ka ban sha consider tang gitu kiba kwa bantu improvement biang a one time notice nam ta jong phi te stang ka ta hi lam kam ta phinom yo shu lada de BA na de PhD class 10 na de class 12 ro kan nom ikum ju hi ki ai tang shi snem bai teng ne long ma a candidate shall be allowed only one chance for improvement te don giba keliru bangala de tho improvement de ka marks kan ikum ju te hawa pla de tho shi sen phinom yo shu one chance tang shi sen hi lakut ka chance mar ngala de ong ro hong tu ba lada ka marks nda pla tho improvement lada ka marks ka jong phi ka kiu phinyo ka certificates da ka wei biang o ka mark sheet da ka bathmai biang lada phimla ban phi here phimla ban yo kiu ya ka tu ka marks bla da yo na ka result phinne da ka ju hi ka result kin nam pen kalai e kanam don jing thu de te ki don biang gi bakli phang ka syllabus phang gi jingli kin ai biang gi ju kin hapset da ka bathmai gan ndre ka syllabus pade ka tu ka syllabus pade ka de ka ju ka ba phi tho exam gan ka tu hi Dari kajengkali pada kin hapset dak bathmai kan marwa phap tho exam thamai te kan mau ba kata te la dapi kwa ban tho phila ban lech shaki center ba phi tho exam lech no la dapi kwa shisha ban tho e ta improvement ba pin improve la dapi duna plat mau la dapi duna plat phap bai ban tho improvement mar pin ninja haden menta shu phinom sol thu menta ba phinang shu pass phi la ban comment la ban hadin kan pin jenjare phi haden te na kata kadau Persiang, tegidon giba keliru phang subject. Hang ne la mention clearly ba phila ban tho exam kat ba phimon phila ban chim tang kawai subject ne phila ban tho borok santali ne borok rutali subject. It's up to you tang ba kajing su bade ka depend gan na kawai ka subject ka no la da san subject ka no ka kham kiu gan kan don ka price hang ne klem tho are ka price ka no shi subject tang ba kin sa ong gan ma ki bade. Te phila ban kwa ban tho ka tu ka ba phiyo duna plat phila ban tho tang kawai ro umle le phi kwa ban tho bro rutali phila ban tho don e kata ka shong happy gan ban jit iki subject phi kwa ban tho e ka subject ba kumnu ta te kidon biang gi ba keliru phang nga feel kwa ban tho exam biang season te phila ban yo le phnum yo ra phi feel ya class 10 na phi feel class 12 kidon gi ba shubo phi ha class 10 phi feel life subject te mar ki ba life subject sheneng gila ban tho e ka compartmental ti phap la japo sentar jong phi ban apply kita bro tho compartmental ba tho tang ik subject ba feel la ne la phi kwa ban tho baro ro kalong baro ik subject all the subject tho biang season kata ro kalong re tang ik tu ba feel life subject kemut ba kitu yo ban tho compartmental kitu ba feel saw san subject kitu takmi yo ki ban tho baro te nam ta kitu kum gi science kidon practical te ya ka practical phinom la shu ban tho biang season ne ban le biang season kan ne bi kum ju ka max la phi duna phi be duna phi bun be te ka ban kala kan de bitangi ka theory ba phinla ban le improvement ka long bai tang nam ta ka theory paper te hang ne la ong lupa ba ka courses syllabi of the current year of improved examination shall apply jong ka tu ka snem ka ba thamai kan apply bang ta mar kampat pun kala bai arjar apply ka de ka syllabus ho arjar of sauro kan ne ka ju hin mar kampat kala kan phap tho da ka tu hi kin apply ma kanam set pair shoot da ko wai don por shoot ban set da ko thamai shoot kin hab ai da ka tu hi fee for permission for improvement ka fee ka dor tu tang nam ta ka permission ka ta ka realize pa tingka tena komenta ka examination nam ta gi wi bda la ka jong kan nang datang ka permission te ya ka permission phi apply no hapo shibanai na ka por ba phi yo e ka result kan ma ba te kini ki as mar ka yo result as and 10 ka yo result hu ar penru tarik mut ba kanang don por ba pinang hadu ar penru tarik jung bra jun te pinang don por ba ban le ya ka don kam na da phi kwa dei ki science mari kham kloi te phya ban persang hi ban karpat la da phi yo nem ya ta kinang sha nem ngatrai kin sha hi
Hakan ikan number D jong no on grant of permission ndalayo ek permission pada pre-printed form will be supplied to the respective center. Ndala grant ndalayo ek kata permission kan. Ndalayo ek kata permission ya kita ki form pada ki badai nam ta jong phi insa supply kata center kan. Insa ai ban pendap ita ki non kambaro. And the concerned candidate shall fill up and pay the examination form and fees at the center. Pihak apply show ke permission, ndala apply ke permission, layo ke permission, te napo embus kinsa supply kita ki form ki bayade bat nam ta ban tho exam siapo ka center ke jong phi, te napo ka center ke jong phi, pihak ban lej ban pendap kita ki jon kambaro, fill up, siwi ke by examination, siwi ki by banon kambaro, by improvement ai baro, te how arjar saw pada sayo ban tho exam. So katakanlah ispak kada tangka permission fee kin kiwi ki fee bade kan sa ong haden kan kumba long kiwi ki exam kin sa siwen and pay the examination forms and fees at the center hapo ka center te ka center kan sa kontak fee kan nyam ta ki jing don kam ki bede bat ka ta ka form manane ka fee te na menta ki balik degree pada degree ru ka ong kum ju hi hane ong ba there shall be facility for improvement kan don nam ta jong phiru examination for desiring candidate after successful completion of the course on the recommendation of the college. Pihak yang bak college man apply kita amde ban lek direct siapa nehu pihak apply lang bak college kan. The facility will be available only once and immediately on the following year. Only once. Kumbalong i class 12 kajuhi. Tang shisin pas mentai yo huis nem kan on the succeeding year. The facility will be available only once and immediately on the following year of passing the course subject to the fulfillment of the following condition. Katkum ka kidon lagi condition tapi haban keli bah hapo college jong pi lara pion em kata condition manto improvement biang mar kidon lah condition ma nam ta ki degree kidon lagi condition ba shall be extended only to those securing less than 45%. Tangi itu kibiyo duna ya ka 100% kiyo banto improvement nam ta ki balik degree nam ta ki class 12 but class 10 amdon kita ki kriteria mo both for general and honors candidate the facility for improvement shall be extended only to those securing less than 45% marks in aggregate in one of the elective subject concerned. Te nam ta kane phap kali na po college ke jong phi ba phio nem ban apply nam ta ka improvement na da phio phila ban apply da phio ta tamba kan mau ba less than 45% ki bla cross ya 45% above phinom yo chance you ban tho improvement nam ta ki balik degree ba di ki paper ge baro kan sa phyaban kli banang tu hi kin sa batai phi kita ki jinon kam baro atharai katne phila shai bha ki jing batai ke jonga te dalam pat shai biang sakat ne te sakomen biang an sa persyang hi ban wat jing tip shu nam ta kini ki jinon kam ki jong phi tang kan nei khleshun